Kenang ban om klen ia ka menor ke riu krau ber ke riu dan sap ka jat ban riu kasi. Ka channel natret imai kan persyang ban wan ra syapi ia ke riu krau ber ke riu dan sap ka jat ban riu. Ki belano la usnyang u ben hei ban long ka jing mentoi ia ki long din mandin ha ka menta. Menta kindiat tunginya phai lingkot syapang uwei na ki riu dan sap. Ukai tuar kajat ben riu kasi. Ubalano lau senyang perkat leng bagi kam ruai ke cung ya ubang itip baro de uba ar waro de. Lakha yu uba ar waro de hak sinong maungam hak sauterik uyayong kat kendai spa riu po ar. Bat ka kerteng tenrai ke jong ka de. Roi tre waro de. Bat usyong usa aho sinong maungam bat la imei kat ba ikmi trai jong upan isa syashilong na kabenta ka kam khayi ka jong i uba warok de ula judan benta hakarwai ka siaw bat hakayale ka drama kum ukhinna haka dustur kabala jupen mlin hakate ka shnong hakisnam khat khandai spa nyopho uba waro ula let's score apo government voice high school shilong. Bat hadin kata ulalej ban pulih po service school hatura. Bat hadin ka jing pulih ka jong ulayo ban trai kum salvayol haka sorka Meghalaya. Uba waro ulasa balau kunyi jong uba LHPD halum suara laj umkra. Haka ba ujudai uwei neki bala juat bahaya. Bo undriam kum Santa Claus. Haki pori le kai Christmas. Haka ba uju pensyo bi. Ya ki bapet ka ya namar bo ulang ru ubre ubanang bhaban shan. Haba pai she ka kam ruai ka jong uneu kai tor ulas dang ban ruai na du kasnam khat khandai spa khandai popra. Bat ka jing ruai ka baning kong ka babaro ngis ngotanat bhaban sngam lahasor lane hanong kendong. Kadai ka ba ula ai kerteng jadu ayusha. Bat kat kum ka jingetu uba waro ulaang. Ba utau ye kene jing ruai kadai namar ba usha shet no halaka jong ka ba kata ka ba mut ka samla ka jong hadin kata ula penmi pat sakawai ka ba kerteng ka kulijuk hadin kata ula penmi biang pat sakawai ka tup jing ruai ka ba uai kerteng ka jadu ayusha ka benta ningkong ka benta ba ar balai basau bat ka ba khadu ausnam arajar san ka jadu ayusha ka basan. Bat hadin kata uba waro ula julet ru ban ruai syaki jaka kiba per kiba kentup apo rikasi bat jantia. Bat ula jukring ru ikiba bun kiriu jing ruai kam tam hariwar jantia bat hajantia hills. Uba waro ula jusngo tenat ru ban ak lane ban tho ru sibun ki jingile kai Lincoln. Bat uba waro ula juruai ru aki film kasi kum ka film ngan wat avandasham bat kiwei bat ulalong ru unangi simbenta hakekam ak film kum ka film raha spa bom berong bat kiwei pan hadin kata ki baro uba waro ulayo no ye ka jingshitam hagamet ka jong bat ka bas ngosi ka jingshitam kalaban ya uni ukai toar namar ka jingban palat ka jingpang uba waro ulaklat no akakat kanda terik ujemang arajar arpway akashnang mangam kani kalong kajingya tu lengkat syapang usinyang uben hei jong uni uriu don sap kajai ben riu kasi keblai shibun in sai syampat sai weipat riu don sap kari kasi.